Ni ai kumle fi baro ai be sngo ni ka video ki parabangen ki perlok hi baro kat ki be sngo ni ka por ni ai kumle fi teng ka badan botam ka jong try bo nong pen be jing Jesus Christ teng ai ngo yu blay bangla ban teng pat se ni ka Bible study ka be de bat ka jing duai bangi puli si phang ka jing duai ha ki Bible study ki bangla yo lightly ki bradap haswa de mentang sing pat ka benta ka basau ka bangi pen ya ki jing penung ya ke jing duai haki por ki ba men swado kat kum ki jing duai ki jing sedang hi jong ke jing duai kat kum bala tho ka ktien ke jong play ting in pet ya ke kitab Genesis da ka sedang na jing duai ka ba record ktien play ka sin bening kong kata dei ha ka lenong ka basau ka khot ka arfun rio te ban ni pet ya ka nongrim shwa bangin poise ni ka khot yaki egi bala jia hak history jong brio hak du kani ka pateng ka ba dan hak ni ka por ba tho nanong ba sau ka khot ba arfan riu jong ka kitab Genesis to tungin ya duai ni ai ngo ime try sin pan bamela penla ingi kum ni ban beteng ni ka Bible study kum ka balang try bangin yo try ya ka ban ni puli ban sutho ban yet bania yak ege badon ke jing duai ke jing dai ke jing duai ke jing im jungi ke bangin bat kum jo try hakani ka por menginya puli ye ke jing penlong ke jing duai ke por ke bamen shwa na do ka bas dang hi jong ke history jong brio ke bangin lam bala tho hakani ka kitab Genesis hagalan nong ka bar sau ke khot bar fan rio try nomor kata tu isne ban yelam ni hakani ka por kerkhu yang ina do bas dang ai baga ktin jomi kan nyerap ini try ban snuthu ya kan nongrim bat kumno bangingin duai bakan long try ka pdiang huna khmat jomi bangin mat iki jing seso iki baro nang bagi jing duai ki jongi to sngu ko pa gini ki jing kerpan ki jongi to da map ki pop ki ringkang mesem hangi na banga pa ni gini baro ha kerteng ka badan botam ka jong try but nong pnem be jing Jesus Christ amen tegi para bangin ki perlok baro ki bio sngu gini Bible study nganget ba fila snap ro ki Bible study ki ba khamashwa kata gamut ka baning kong ka bade ka jing kran lamprang ki introduction ka ba ar bat ka balai ka bangile puli ya ki benta jong ka jing duai ki dan sautli ki benta kata ka benta jong ki jing duai ki badan kam ha ka ba klum hi bonsin ke jing duai ka dan kitu ki sautli ki benta hoit ni ya kren ru ba kam mut pat ba man ka por kin dan bro sau benta bangi duai dan roi ka ni ka dei ka balong kum ka general form jong ka jing duai de benta sini pat no mi nyepet ya ka jing sedang jong ka jing duai kat kum ka record ka badan ka tin ka jong blai ka Bible dengan ngan puli ka ni ka khot na ka kitab Genesis ka nong ka ba sau ka khot ka ba arfan rio ki kentien ki bong kum ni bad house set ru hiru lakha yo khun bad lakhot u energy u temen kata lasdang ban khot ika kerteng utrai unda ong ya ka ktien jingduai ring lap igini ki kentien ka bong temen kata lasdang ban khot ika kerteng utrai Riswa bengin keren benia ahlor gani ke benta nyepet ke belajia ke istri ke jong brio na do bo brio la thau ye ke beneng bat ke khando bat ye borok badan haki ye ke durio ru bat ke sni ke bakhadu la thau ye brio jing pelong bakodor tam jong ble na mar la thau ye brio ke dur jong uhi tengi na puli pat ni puli hak gani ke kita ye ke jing ia kajing hap na jong brio pok kapok hakala nong ka balai kum nong bo brio baning kong bat ka brio ka baning kong wadam bat ka em kila hap no hapok ka jing pensoi ka jong setan ban rengkang ni kata ka hukum ka jong blai ka baning kong bu ai kum ka hukum kum ka jing manai yaki bakinum le berkata ka long bakinum bam ya usok jong ka jing tip
ka buha bat ka basniu kilangat no ka jing pensoi ka jong sultan bat kumta kila ringkangi ko hukum ka jong blai bat kala wanra ya ka jing tim lo jongki ka bangi puli bnia to kala nong ka balai bat la shop no iki sebar jong kata ka kper eden kata ka kper ka bau blai la buat na dong sedong na ga menta ki jingnon kam ki jongki klam dan kam ban trei ban kata ndrei na do bala shop na iki na ka kper eden kila hab ban penmi sap na ga menta ban penyo holiday ka bam ban le thuru ka nong ka basau bakila yo khon baning kong u kan kedekat ke meningkong hi jong nong basau ong te adam mulak itu ya ka im ka tengah jong bat kala pun khun bat kala khayu kan bat kala ong ngala yo brio no try te gani kede ke jing sedang jong ke jing her pateng jong khun ban rio haba la khayu khun meningkong jong brio meningkong bat ka brio ke meningkong kimi pa ke meningkong ha ka jing penlong ke jong blai but lakharu hadian pat yo bakateng sawai pat khon bakateng abal upara jong telingkot le tho kan kelun nong ba kini ki khon berangut kila san kila he simda yathulut ikita ringila ban su tho naga jing tho kan kelun nong bagila kala long ki nong trei ki kam la ga jong ukan ude nong ri jingri but ngamat ukai ude nong thong nong rep abel pat ude nong ri ki jingri kum ki blang bat ki masi ban kila nangro la se kila yo ki jing kai na ki kimi pa ban ai ki jing ai ngo jong ki so blai na kita ki jing yo jong ki te ukan hagwai ki sen bo litra ye ki jing ai ki jong ula shem bo blai shem pediang su bha ko bo la pediang ye ki jing ai ki jong ka jing kenya dan ni jing aingu ke jong abel ke bawra akhmat jong blai kata kalau mandra e ke donut ke bisni ke pihun ber ke donut ke poi sedo ke jing penyap yang para lejong bodong tang wei hiu para ha kata ke por ke baki kidon bat kene ke jing le jong kan kalau mandra sesu ye ke jing susi yo adam ber ke em kum ki kimi ki pa na lorba kilamat ya kejing susi kejing jenjar na ka daw jong kejing rengkang daladi ya ka pop ya ka hukum kejong blai mentah kimat se kejing susi bo khun bo he jong ki un penyap ya khun ba ubut ban ublai ula shop no yu kan ru se ka wei pat ke jaga se jingai ba na ka jaga badan ki kimi pa ban ula poi se ka wei pat ka nong ba ka wei ka snong mun ha ka bola thau yu ka nong ba ka bakarteng ka nod bat ula roi ula yo ki khun ki ti balai thu ba ka pateng ka ba line ka ba saw hadien jong kan wei ni ki khun ki se ki jong bakarteng lamek uni ula penyap brio hoi ula penyap brio ha ka jing persang ban ya dai ledi ula thu ya kilok ki jong wong tu sngu ya ka ktien jonga phiki tanga jong lamek tu sha skor ya ka jing ang jonga na bangala penyap yu brio ubala penmong yanga bat yo samla ubala penman saw yanga kani ka khot lingkot ke thu kumnu ba lahir pateng biang kani ka pop ka jong kan lu penyap ilo para ulamek weni ki si ka jong la penyap yo brio te uni ulamek udon ro ka donut ka ba bat ka ba songkhan wong la da yo kan on sa penher ka put nyusha bre yo lamek te nyu pho nyu sin ken kum ka jing penkesan la di kum ba ka jing penher ka put da ka jing penyap penkesan susu la di balada la penher ka put do blai ka jing sya ka di ka bau blai ukular bon penher ka put na ka menta jong kita ki ba penyap iki dan rei lani ki ba pen sa iki dan rei nu lamek ni bo ko wong nyusha
ya ke ba ubleu penher kaput na kabanta kanu ke jing pen sau yu kan nyusha ya kata tagmat sau khandai sin tikani ke dei ke jing pau jong ke jing long ke ba kanjado ke ba her pateng na ke jing hap no jong adam bat ke im ka pong bakalanang jiliu sisu kanang ngam sisu se ke jinglong ke basniu se ke jinglong bomman ke jinglong briu nakalan ke jong kan tiadian katukani pan katukani snam katkum ginong tho kala manong gumbasia sispa life news nam hadian balakhayu kan ngamda laban ong ba nani karta ke jong adam na se sispa life news nam ong hakdukot barsan bar adam ula ito pat yakatanga digala khayu khun bar lakhot kateng usat yu nabo blay kala ong ula ai hanga do weipat usmbai ke jikau abel yau bau kan ula penyap no ken tika experience ke jong adam bat ke em kalong bakila do yu khun uba ar jongki abel berhadian pat kila do seukan namariukan la shop no se jingai se ko weipat kari ke jingai ba naki te nagabanta jongki long hi kumba kila do berarmut ki khun but kisutho bha begini borok kidai hi ke bai long uso jong ke jing bom ko ngu jongki yu blai dunrei ni ngu yu blai ba ni i ba ka long yeng ke jong u adam bat ka em kadang dan ni ke jing kami lenti banyo pat the way pat uban mi bujli ha ke jaka jong abel ubaki ye kum utau khun uba kongo yu blai uba bot ye lenti ke jong blai tikida angnot kita thrang khamtam na ke liang jong ka em ke bangi i ha ke ne ka dekhon bakada angnot ka thrang bo blai un penyo pat yu khun bolong kum abel katip hai ke ke jing tim ke jong blai ke baladan halo jong ka tenrei ka kamaru ye ke jing kunar ke jong blai ka ba hadian mo blai la tim yau adam bat yaka namar ke jing ringkang no jong ki te haga denong ke balai ke khot ke ba khat prang to la tho ban kata ke breu ke ong daga bo penrei hei bat ha kata gabreu ulaong daga bu penrei ngan penrei ya ki jing pang jong pha bat ya ki jing sang khun jong pha ha ki jing stom phan kha khun bat ki jing kwa jong pha gan long shau tanga jong pha bat u un sin char lo jong pha te kata ki ki jing kular ki jong play ba kan yo khun hoi hadien ki jing sitom kumangi tem ki long kami adu menta habaki khakhlum kawan shwa ka jing sukhun ka ba pensitom ka penjenjar bhai ki tikani ka dei ka jing mat ka jong ka imru tenrei ka kata ya ka kam de ka ba ka sungkhian re ka ba ka sungkhia ka dei bakan yo khun ka molecular do blei bat sisa kala yo pat yo ne khun ban ha ka jing i jong ka im uni udei ubami bujli hak jaka jong abel kaktin set kamut ubala bu lani ubala bujli kathauhi ya kata ka jing angnut ka jong ka im badu adam baginyo pat do wei khun uban long kum ubami bujli hak jaka jong khun ubarible jong ki ubakatang u abel te badu new set pat na itu kini ka khot barsan hei ka khot barfan rio baru set hiru sorry ngan puli biang bad how set hiru lakha yu khun bad ulakhot keteng u inasi u tikani kadi je thu balik kot ban ring so thu bo ni uset u khun balai jong adam bat ke im kila yo ulayo ya yo ni khun ubolong siu jong adam bat ke im tibat uni uset uba mi bujli ka jaka jong abal kat kum ka jing angnut ka jing thmu ka jong ka im bat adam ula ai ka teng ya uni khun da ka teng inos dani ka bamut ha ka tin
hagatin Hebrew ke batan rai ke tau ya ke tagajing sotu ba ki breu ni de tang ki batlat ki baduna ki bombyang nilong ki bombyang ki babon ki liang kami na gajing sotu gajing sempang ya kata gajing long ka apot jong gajing long jong ki breu ke bala yo peteng na gajing hap no jong kan sorry jong Adam bat ke im debat hangi i pat ya ke donot ke basmurit habaya nujar bat ketai ke jinglong jong weni ki siu ki bahir peteng na u kan ni i ke jing sarong re hangi pat ni i ya ke jing smurit ke baki penpau akhmat jong blei bonu set da ke basmurit abu yo yunu khon usong thu ba dehi tang ubreu long hitang ubreu baduna berkani kena peni ya ke bathamai pat kejing penki empat ya kejing long ke bakenja ke barublei lani ke bakenmau yu blei pedeng jong keniga long yeng nomor la tho pat hagani ke ju khot hi temen kata lasdang men khot ya ke kerteng utrai tingi i hangi ba na ke peteng ke jong usat ba na do bu yo yunu khon ba keteng inos lasdang ban penlong ye ke jingduai ke baong ni la khot ye ke keteng ke jong trai kana ban don atli ke jingmut kat kum ke jing batai jong ki nong tho commentary ki start ki scholar jong bible kala ban mut bet ke dur jong ke baong ba ki khot ki kerpat dan ki wan akhmat ublai ki kerpat rid akhmat jong da ke donut ke ba telam ke donut ke ba smurit ke donut ke ba mani yu ke ba pendam po jong da ke jing nyaw kentang yu ublai ke ublai Jehova ke ba ar ba ke jing mut ru kala benong bala khot yaki da ke kerteng ke jong trai ki don ki scholar jong ke bible ki ba puli bnia bhai ke jing mut jong ki kitin Hebrew haka bala tho ikani ki ong bakala ban mutru bala khot yaki da ka keteng try tingi i ya ka jingmi jong ki ar tal ki lan laban ong ki parallel line haka history ko jong brio ka lan ka baning kong ka di ka lan jong ka jing bom hok ka jing bom man ka jing be ya ka maladi kumbau kan ula im na menta ka maladi kan mau shu yu blai duai shu khot kerpat ika kerteng ke jong blai te ka her peteng hau khon jong hau ksiu jong hau khon jong ksiu jong hau khon jong ksiu jong ka her peteng berkum ta ka her peteng sekip peteng ki ba bot habalas dang hi daga jing bom re blai ka wanra ya gani ke jingma ba ki peteng ki ban manru kinya sega jingbom riblai bat ka bakhampalan kambalong lamek bakhampalan banyu kapataman ju kan tenrei ni iru bah ka donot jong brio ublai udang bu ye kata ka jingkwa ban wat ye ublai berkani ni i kalajia hakanong yang longsem ke jong uset udah brio pat ubam kwa shu banyu be yaga nuksa jong pasan jong jong kikse jong pasan jong royu be yaga nuksa jong abel ubalawat lani laban ongno pakhana jong lani ngamut padeng jong lani kumta nomor ba abel de bar tu set ngamut nakaliang set de balai tu lawat yaga jing slop bu blai but wi iru ya kejing long bangilong tangki brio ki basran but kumta bangilon kam yo blai khnang ba ngilla ban ya hakalan ti ka badai bangin yo pat iki babha hakajing dei jungi bat ublai tegani ka dei ngila ban ong kani ka por nomor nyimtip adu kat no kajing bon upat lang hakatu ka por pathai
namar ke Bible kami thu sifang kita ki thu khambon sin lesi ke dei bat ke jing her pateng namar ke nakani ke pateng ke jong set lami tersitor ki pateng ki bahadian ke ba na ka we na ki snat jongka lami kalanjong usyam bade khun jong noa ban na kalanjong syam na we na ki khun ki jong upan tersitor ke jing her pateng lami Abraham buat Abraham pan na pateng lami try jisu haki pateng ki bahadian bah kumasau ar pateng hadian jong Abraham tigini kidai kijing pen isya jong ka Bible sepang kijing dei jongi bat bulai bat ba kani ka long yang nosam kadai ka long yang nosam ka bangin aman ong ka bala mat ik revival banwat biang pat yau bulai yau baki ki angnot ki thrang bat bakum ka pateng ka bangi imentaru bangin dalong kum ka long yang nosam ka jong set ka jong enos ki breu ki bawa yau bleu ba im ki breu ki bakwa bandon ke jings lok ba blei hala ka singi ki ban khot kerpat ika kerteng ke jong try nomor habangile akumta ke don ke jengkel khu ya ki pateng ki banwan ki khun ki se ke jong i baro badai ke ni jing penyesno ba blei ha ke jing duai ke bawan ra ya ki jing sup ya ke jing kemen ya ke jing renti ya ke jing bet ya ke jing snutanat ha ke jing im jungi ke bahagani ke selak hando badam tang ha ke ni selak hando rei ke jing kermen ru ya ke jing im ke bom jukut ha ke hima ke jong play te to blon kerkhu ya ke ni ke jing puli jungi ke be dei bat ke jing sedang jong ke jing duai ke bangi puli na ke Bible hoi ha bangi puli sisyo pat ya ke ni kitab Genesis ngilap pat ha sahadian pat ya ke jing tho ya ke jing duai jong wei pat breu jong blei bakhrau pat utau di Abraham hakal nong ke bakhat ar ke khot ke bafra hoi ni suthu bahshwa jong ganiru shwa jong Abraham ladon haki pateng gi bahshwa jong tersitar ladon gani ke jing ye wat yu blei dakita ki bahir pateng na uset na inos ukhun jong bat khanpap kata kam simla yam namarni ibu Abraham ubalong bon pateng hadin jong usad udai brio ubawat ya ublay ubaim walau la im la syong ka snong ka jur ka jing mani i blay thala ki bangde ki blay ki bala thau de ka ti ubrio ndrei udang don ka donot ka bala yo usad banwat ya ublay ubaim bat kumta kalau long ke jingkermen yau khun benrio nagani ke jingja dengan saya pet benia ya ke jing dua ya ke jong Abraham pan ya ke bala tho kitab Genesis nado kenong ke bakhat ar khot bapra bat tersitar ha ke jing slok jong simat bat ublai to ublai kerkhu ya ke jing puli jongi na khtien ke jong ublai ban ngara kerpat e phi ba phin puli hila diru ya ke khtien ke jong ublai puli ke kitab Genesis ada phimpat puli nada kalong marwai lani lambat ke yeng kesem pinyo iki jing kerkhu ki bomla ban batai bomla sisa ban batai haba fisdang ban puli sisa ke Bible pinyo iki ba palat iki ba ni kami lanti tu blain kerkhu sen tunginya tuai mi aingo emi try na mentaka ni ka por ke kodor bamal ai bangin puli sipang kani ke longyang musam ke bala yo pat ya gaman sim hagasin gabaning kong gamala tho haga ktin jumi ban wat ik khmat jumi ban khot karpat yami ban hoi kiwe ru ki badan ki bami nagani kan long sam ki pateng ki banwan hadin ke jing dum gabala ka ya ka long sam jong adam hadin ke jing penyap no jong abal ye jong ukan uhmen ukhoning kong jong adam yau abal uparau jung traindrei kasni kebasyai kebakermen kalami biang hadin bamela ai pat yau khun balai uset hau adam bat keim
bagin yo pat ban sedang ban khot kerpat ya ke kerteng ke jong me try to snow gini ke jing kerpat ke jong me ker khur kan rat ya ki baro ker khui we ki be don bentah gini ke Bible study bala yo snow kinang yo ya ke jing pen thamai bat ya ke jing tei bat ke jing ker khu ki jong me ki yeng ki sam ki jong ki hi ker khui ya ki tu baro ki ba shem mi ki jing tenjo ki jing pang ki jing sitom na ka daw jong ni ka khlam ai ba try ha ka bakum gani ka por ka ya ka bangi don bangin kan mau ba ka jing khot kerpat yemi ki jing doi ki jong ye shame kan rat uble ba im ki long ka ki bon ra ye ka jiba na ka banta gi ni ki jing tenjo ba ki jing ki bangi ya leng ba a try to pen pau le de hapding kham tam ki to ki ba ma ki ni ki jing tenjo ki ba meding na ka daw jong ni ka khlam ki dor ki ba pher try ai begini i me uble ba im ubala ban yara pat ban plat yeki na gini ki jing tenjo baro ubala ban ai pat yeki jing kemen yeki jing sup badi ki jing hun ki jing im ki chongki to smo go pa ni pan gini keteng tribe nong pen mbi jing Jesus Christ bara ko ba wai no to ai ba ki jing ai e ki bada byang ki jong u ki jing ba ki jong uble ko pa lan la ki jing slok um sem khu kin shongkra hai lam ngilang baro kirungi tu kibaran ni pada kelang setelah kepercayai mentah pada doa lak taru amen. Praise God.